Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki nongïalam jong ka Federation of Khasi, Jaintia and Garo People, Seng Kmie, ha ka 17 tarik u Naiwieng 2023, ki la hiar sha nongbah Khliehriat ban pynskhem bad pynthiah smai ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka seng FKJGP East Jaintia Hills District na bynta ka samoi treikam jong u snem 2023 haduh 2026. Ïa ki nongkitkam la pynskhem bad pynthiah smai da u President Rangbah u Bah Dondi Cliff Khongsit, ha ka jingïalang kaba la pynïaid da u Damian War, u President ka FKJGP West Jaintia Hills District, ha Community Hall Khliehriat West. La wan ban pynshngaiñ lang ïa ki dkhot ka FKJGP East Jaintia Hills District da ki dkhot seng bhalang bapher bapher, ba kynthup ïa ki dkhot ka KSU, HNYF, nalor kiwei. La ïoh ïa ka jingkren na u General Secretary ka KSU East Jaintia Hills District Unit u KS Sushang, u President ka FKJGP Jaintia Hills Zone u Tuesday Letep, bad na u Vice President ka FKJGP Seng Kmie u Kitbok Nongphlang. Katto katne ki nongkitkam bathymmai kiba ha khmat ki long u Deihok Sumer kum u President, u Welking Swer kum u Vice President, Emlang Sutnga kum u General Secretary, Hamkhia Siangshai kum u Assistant General Secretary, u Andiwor Pala kum u Organizing Secretary, nalor kiwei kiwei. Da ka mynsiem ka jingsngewthuh, da ka mynsiem ka jingsngewthuh, ba shisha, ba shisha, bad ka mynsiem jingbriew jingblei, bad ka mynsiem jingbriew jingblei, ngi kular skhem, ngi kular skhem, ban shakri hok, ban shakri hok, met bad mynsiem, met bad mynsiem, ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka ri bad ka jaitbynriew, lyngba ka seng FKJGP, lyngba ka seng FKJGP, bad ïa ka jylla hi baroh kawei, bad ïa ka jylla hi baroh kawei. U Secretary phin wan ba kan ai kane ka kot sha ki, bad kumjuh ruh kum ka dak jong pynskhem ïa kane ka district ha kane ka por mynta. Te, ïa thap ki lang ba.